Shukor nakaslem jong Nongshong Hima. Ka Sorkar jilla haukarwo khubor hakala sngi ublay. Kalapentip bakalawan rakyat kaan Meghalaya Residents Safety and Security Act arhajar khanriu daka nongrem ban pentikna yiki lat jingyada yiki Nongshong Shnong ibahapo ka jilla daka balong perking bat petbnya yiki Nongshong wai kibashong basa hapo ka jilla. Kajing pentrai kami kani kaan kania daru na kajing wan shong wai kirunar hapo ka jilla bat kum joru ban te la kami kani daka ba pet ngor kajing wan rung bian bat kajing sa bian ki minder ha ki Shnong ki thau. Kanang man pentrai kami kani kaan ka Sorkar da kajing trai lang ba ka NIC Meghalaya kalawan ra ya kalat ban pendap iki form online men ha ka pratrik unai lur arhajar arpuar kanang ban island iki Nongshong wai bat ki Trai bagin la ban Pynrung Kyrteng yala dia. Kumta baru ki Trai bat ki Nongshong wai ki basong basa ki hinyo tuli ki Shnong ki bakantop ya ka Nongrim Hills, Pokse, Nongra, Nongmensong, Lapalang, Riat Laban bat wa ding ling ki di ban Pynrung Kyrteng no lingba ka app na ka website megrsa.nic.in ki bala ban le lingba ki kor komputer lani ki smartphone ye ki kot kisla ki badan kam ka jing Pynrung Kyrteng bat ki we ki jing pentip babnya la ban yo na ka trai kam ka deputy commissioner ka East Khasi Hills Shillong bat kum juru na kirang ba Shnong.